Para log, aling ini sengap ya ki kubor na ki tup jing tip telada pimpat subscribe ya ka channel so bahaban subscribe kana mo pinup yo ya ki kubor ki bantang wan. Pan jing yarap UMLA sora basyam lanot ke ying kesem unong nya trok. Batai ban uba prestun basen rek kuli ukulit BSF namar bapet uba roning. Kat kum ki kubor ha ka arpoi terik nailor. UMLA ke sora uba Kevin M Lim uwanra haying dorbar ha ka sengi palai ya kamat ban pen sengau ya ke jingmat jing jenjar bat syam lanot kaying kesem jong uba runing nong kenri ubala syak siat yam ha ka sinong mausyun syarum pen ursla bat pan jing irap na ke sorkar Henry usembut menteri rangba uba prestun tensong uba pej ya ke tenat pulit ula batai pen ban haying dorbar syapang ke jingjia ha ka miet santerik jemang arhajar arpulai ha ka ba ula yatu ba utai urang ba ubanyak trok ula syak siat yap ha u sipai BSF hadin ba ketrok kala pet krat wat hadin balapen sange ha kawai ka jaka mala talasi mobile check post ha surok pen ursla dongki hajan ka sinong wa kdai uba gawin ulawan ra ya kane haying dorbar ha ka sengi basau jong ka dorbar senrai lengba ka 0 hour notice uni UMLA ka sora haba batai sepang ka jingjia tat hadu ba uba roning nong kenri uba dai na ka sinong jalenteng ula du sendon ya ka jingim namar kajing syak siat ha usipai BSF uloong ba ka ying jong uba roning ka klem yo jingirap AA na ka sorkar la kadai na ka sorkar pedeng ni na ka sorkar jela bat ka ying kamat jing hadu kata-kata namar kala du no ya ukpa ka ying uba gebin ula kerpat ru ya ka sorkar jela ban ai jingirap ane ex kriteria ya ka ni ka long ying ka pamat jing namar ka kurim bat ki kun jong uba roning isyam janjar bat ya kendu jing namar om don shu unong kersan ya kaying uloong baka kam ka badai bat ka jing tokit bat ka jing pensitom kan yat kat kum ka an Henry kaying jong uba roning kentup ki kun jong u bat ibadang rin ki don kampalat ya ka jing yaram namar lasau benai menta kalayan Henry klem don kanu kalat jing yaram na kaliang jong ka sorkar habayang ban ai jubam uba prestun ula batai sapang ke ai ka balajia ha ka santarik jemang arhajar arpulai ha kapor 10 baje arpo minit ai menmit uloong baka ejahar persya ya usipai BSF ubom syam latip kerteng la ujor hathanat pen ursla da ubah ying jong uba roning nong kenri kata uribar skem nong kenri laong baka trok ka banyak da uba roning kadai ka bakit muj bat ka trok kalami na snong umthli lait lengkot ban lait penhap sya kasem jong utrai muj Henry endalapoi hamausun usipai BSF uba syong ha katrok BSF kababut nadin jong katrok kabanya uba roning ula senrek kuli bat poi sya uput ban yap uba roning syu uba prestun ula batai sepang kajing senrek kuli usipai BSF ha kaba na kaliang ki sipai BSF kila ujor kala persya ya uba roning da kaba keno ba ula pet rengkat katrok ha kadai kamit santerik jemang arhajar arpulai haba la talasi bat ptha ya ketrok ban sange da ki sipai BSF jong ka food battalion ki ba pahara hasurok pen ursla dawki hajan kasinong wa kadany uba prestun uloong bahaba unongnya jong ketrok ula pen ula tenraru ya ki sipai BSF ki ba pahara kumta usipai BSF ula sngutu badon kajingma yu bat ula siat arsin syasun Henry unongnya trok uklem sange bat persyang tenra yu kumta onda la yoi ba ka jing im jong u ka don jing ma uta usipai BSF ula siat biang sisin syaka jong katrok Henry unongnya ula khun syaka diang bat tengku uba prestun ula itu ba habai dei bat ka ejahar ba ujor ki he sipai BSF ula dep nrung mat dang ya ki jing tokin ula ben rab ru ba habaro arteli ki ejahar bala dep ujor na baro arliang ki pulit ki dang tokit ban pentik na ya ki jing sisa bat ka e kepala jia Henry uba prestun uklem ai jubam nekren ai ha kabai dai pat bat kajing pen sengeu jong UMLA ka sora banyarap lem ka sorkar ya ka ying kasem jong uba roning nong kenri kudai sibun ngin sai sempat hakiwei ki kubor